Shubor nagaslem jong Nongwan Hima. Kesorkar jela segi baar kalarai ban punbon Shuh gijing penjun sur hendrai kala betha igi pat ba begin buat ringki gijing betha katanat kakot kakia. Habakran segilat pathai kubor usembut menteri rangba ba preston tensong ulai thu bagi kali Kamai kila ban Kamai biang kum hagi por gi bamin shwa balaweng no gijing ya kat kum ki odd but even number. Hendrai ulaong bagi kali kiriu shimat kidang hab ban buat gijing ya kat kum ki odd but even number tat hadu ban pen bana da kumwai pat ulang ru bagi Ïingmane bat kiwe gi jaka mane blai asya 90% ni gi bre begini sim benta kani ga ju kan trai kam na gamta gi jelang jong gi balang ba per na benta gi khna ba pulien adu class 1 adu class 5 gi school badana shalong jawai batura ka sarkar kala ailat e ka tanat puli puthi ban batha gi school bekila ban pli biang ye gi class henrai umdai pat ban pelong class baro sisngi ki kelas kila berlong tang nak benta ben Shuh IJ Arab ne yeslok bat ki khna nalor kata sarkar kala penjun sur ki jingwan je ki brew ki jingalang ki shnong ki thau ki jing khawai tho shongkurim na kasan phongut sha ga 90% hagi banan ye lekai ansha 90% ki nong pet kai Shuh la rai ru ban plie biang ki hostel baro bat ki jakari khunlung bat ki jaka junga kai perthei wa ki khna ki bahpo post nam karta bat kirang baru kila berlej. Kesorkar kala Shah ru ban pelong biang ki fit ki Jacob khwai dok kha bat ki wei bala Shah ki slem trekam ki riu shimat begin play shispa nak shispa ha ki wan ki nong trei jungki. Mene hakapor RBJ hakajinya jong u Chief Minister badon murom jengi kesorkar kala don ka review meeting hakbedei ban review lani ban pek benia biang sesisen pat ya kini ki kenja restriction ki bana kalian jong sarkar kala buk nadu mensyem stem hadin balajia kaneka pandemic hapo kejala mekla jongi bat kini ki rai ki bengisim kumni harum kabanungok kan night curfew kabadei hapo is kasil haslong kabangi jule kan yai petek kabamut nadu khatwe beji menmit hadu san beji men step kan night curfew kan dang yai peteng haduk bangin na pentip da kumway pat kabaa hakwidei bat kini ki public transport baru sikatangi penut kam da ka odd even number ya kanika public transportation den rai meneng lai rai ba nang ni syakmat ka public transportation kan numdon Shuh ka odd even number ka bamut kin Kamai kum bajulong normal ha kisnem kibla lekno kanum don Shuh restriction kanum don Shuh u odd lane we even number kumba ngijule ha kini kipor bakadon ka pandemic ha ka bayadei pat bat ka private transportation u odd but even number undang yai peteng hadu banda pentip da kumwei pat ha ka bayadei bat ki jaka money blay la kilong ki Ïingmane ki jaka maniblay ki ba pher baru tangi Shah ban long 1/3 na ka jingdon gitu khot lani ki ban le Shah gitu ki jaka maniblay lani ki Ïingmane menta kaski ngilaya sim ya karai banang ne sekmat ha ki jaka puli ha ki jaka maniblay bagi jaka balong jaseng ginsha omde Shuh 1/3 ginsha menta nang ni sekman nhiều % kabun nhiều % na geshispa kidkhot kibadon hangtu bakila ya kaban le sha ki jaka maniblay lani sha ki jingaseng kejoki na takubju akabidei bat kineki function kibadei bat ki balang bat ki niam ki baper ki balong kum ki kenja conference ki meeting ki baper ya kataru mentang ila Shah mdei Shuh 1/3 ila Shah menta bat ki kentiu Shah kan 90% na kajing don kitu khot baro kawai pat akabidei pat ka jingkhang ye hostel ngilarai menta kasngi ba iya katu ka jingkhang ya ka hostel baru iskata
mentang la lift no bat ka hostel ki la phi ong ka private la ka de ke jong ka government la de jong ki organization ba per ni ailat ya ki menta bakin sedang ban plebiang ya ka hostel kumju ko bajulong man shwa nata kitu ki crutches kitu ki jaka ba ri ya ki ki klung ba ri ya ki khon ya ka turu barok sikata ngimsha rai menta nang ni sekmat nila sha bakin plebiang ban penia kum bajulong haki por man shwa nata kabide Shuh bat ki kenja jingelang haki snong ki tau ki dorbar ki function ki baper kenja function ki baper ki la banderu ke private function ke balak melong ke yatho lene ka family function lene kanu ya kaniru menta mdeshu bengibu ke restriction san thongut kumale mensua rei menta ngong pi nilasha nyau posan persen hakaba kila ya kaban aten hakibakum kita kijat function nata kawipat kabede bat kanika ki niki sports activities ya kaniru kumongopi ka sports activities mentangi sya tang bakitu kinong pekai ke restriction hi kadang don bat kata restriction kalong nyau posan persen na ka total capacity jong ko to jaka ba don ke jila ka le don ka football ni kan ka tai kat ka bade nata wede bat kini kitori sport ya kaniru mentangi la sya ban play full barok awi ke jela ke jungi bat ru ngi sya mentai ki kena ki ba po suppose nem ki ba yelek lang bat ki ba yeng masem lan bat ki keme ki pa rengkat ru ya ki senior citizens ke jungi ki ba hak to ko por ni bu restriction ni advice ki ba kim dai ban lek dan mentai ya ki ru la sya lang bakin lek sya ki tu ki tourist spot keleng jong ke jela ke jungi nang ta Shuh akawe dei bat kini ki private offices ki ba let's say ki business houses ki ba per mensuang ka order ka long bangi ai san 4% bakila ban le trei ban play office jongki nai mentang la sha bakin play shispa persen ka ba mot don Shuh kanu restriction na ka benta ka jinglek trei jongki hakini ki private institution dan ki private office organization Shuh ngisya ru mentagi ni activities ki ba kum ka ban pelong fit ban pelong ka tu ka kenja fishing competition lani ban long gitu ki kenja raffle draw lani gitu ki kenja youth week lani gitu ki ba ki ju pelong gitu ki activities bala se ban penmi fon kala melong ki seng samla ka melong ki snong kala melong ki kamniam kala melong barok kat bade ya kan niru milasya tetamba yakine ngisya rengkat bat ki kendon bat ka kendon kalong ka SOP ka bala isu lang baka government ki department ba per rengkat bat ka health department bat ka bangi kerpan na kaleng sarkar kalong bangi hap ban perking ban ide ban bur renti ya kini ki SOP berkhoi khnang ba kan like kanu ka jing chia ka paskosi ka jing pang ka jing stom bat kiwe ki jaj jing chia bat ka bakhadu ke mengirai ru hakabidei bat kini ki class 1 hadu class 5 ki school di jongki kenarin hapo shlong juai bat hatura nomor bro tangim patsya de meneng lai bangin ailat bagi education department kan pentip jaki school authorities ba per bakila ban pleno ya ka school ko jengki tambah haba ong play mdei fully kadai ban long partially ka bamot class 1 hadu class 5 kinong hikai lani kitu ki nong penia jong school bakin pelong kin khot ki student katkum ke jing ibit jongki katkum kitu ki SOP ki protokol kalong ba mdei ban ong pelong kelas bro sesngi ndai kalong bakin pelong ke kenja consultative classes ha ki school ke jongki bajya kan ngi e habijing start jong katu ka school management ka bakin sapen rengkat baki SOPs ki bangi isu na kalian joko sarkar kita kideki ragi mengishim mentaka janmit hapok jelam jong chief minister badon burom jami